tiếng chừng chừng rồi cái đấy đã chừng ai Hello check. hello check no check Jing lo bok ngawan siya birthday yang alapin ya klanu play Haka jing regang ba jing em thala na semudra ngalay ay sakma ngadi ho jing pen shi tam ban sha ha ka jing bi ta ru play yang Jing is nay u play but jing it ba crown u jisu la pen pa na jing yap jong yang ala penin ngala like na jing tin na jing ai ai jong mi na jing ai ai jong mi yang ala pelan yang ala pengsan day jing ai yang aba kersan ngasos kan badakane ngapla jing ai long ka jing wai jong nga Jing is nay u play but jing it ba crown u jisu la pen pa na jing yap jong yang ala penin ngala lai na jing tim da jing ai ai jong mi da jing ai ai jong mi day tang jing ai ba penin yang ngasos kem gane ngapla jing ai long ka jing rai jong ga Jing is nay u play but jing it ba crown u jisu la pen pa ngala im ga jing ai ai jong mi ngala im ga jing ai ai jong mi na jing ai ai jong mi ta ka burong play man
ตุกินเลยชุบเลยกิจริงด้วยมีวันบันอายุยังมีเศรษฐสินปันเอกนิกปอลยังมีวันลงคุปามบเลยจีบาบันเองน้ำมันบดีเด็กจริงไอ้กิจอมเมก็ทรายก็บลเป็นเอ็มอย่างงี้บดีเด็กจริงเอ็ดบ้ากิจอมเมบ้ากิจสุสปะกิจอมเมยังกิบรีกิบลจอดกิบลเรมกิบอมดอนบัดกิบอมละไอ้นั่นละเดอันนี้เด็กจริงสเนย์กิจอมเมก็ทรายยังอายุยังมีเศรษฐสินเอกนิกปอลยังกล้านยังกเล่นยังกบันตาเด็กก็บังละมันดอนนักยิงก็บังคุยก็บังกันตังก็จองแม่บันชงหังนิสิปอร์ฮักกิจจัดก็จองแม่มันโยบันมาดยังก็จิงจัดทัดมันโยบันมาดยังก็จิงกระคูมันโยบันมาดยังก็จิงปุ่นชัดบอร์คนรัดยี่วันมันไอ้งูยังไม่ก็ทวายให้กิบะบนกิบันตามันกิแคบบาร์ยี่ไอ้งูยังไม่ให้ดินบังเลยสงอยยังนี่ก็สเปเชียลนัมเบอร์นี่ก็นี่ก็คุณสัมลาฮอยอีบันิชาบัดกินี่ก็ปาร์ล็อกก็บลงก็บอร์ก็บลงก็จิงปุ่นมาอย่างงี้บัดเด็กก็จิงให้ก็จองแม่ก็บเป็นละปัดอย่างงี้ก็ตรายเป็นกระจิงพลอดกับบนบางละบันวันในกระจัดจนกระดิ่งพลายกระจอมแม่ยายงูนำมากระตาก็ตรายบามันในสไนกับบันนังก็คุยกันนี่กี่คนสำละบางนังละมันเป็นรอมยามเมนกระโปร์สกระโปร์ให้กระจิงเอ็มกระจองกี้ยี่วันบันไองูปัดยามเมสชิซินก็ตรายหาบาลเป็นกันเมาอย่างงี้มันเน่ให้กระจิงด้วยสดังบางยี่มันรักเฮียกระซีนกับบันโยบุคคลได้จองกับ theological college Sunday กับบักกระปังหากบางอีกันมาอยู่กันนี่ก็สลัมอาจีไกยากิตูกิบันซิมกิบัตรังกิบัดอนนี่ก็จิงขัดบันชักรียแม่บัดนำมากตาก็ทรายงี้ไอ้กระปาดเนี่ยแม่บางมันในงี้ดอนริงคัดมันในงี้อลามมีละก็จองกับ college กับ John Robert Theological College หังเตยมากลัดหากิบันตาบาร์กิบลาบุบัดดวายขมัดจองแม่มันนำเอละก็จองกับคำก็จองแม่กับ project จาก assembly นำมานังนี่ละเซชิบอนกินอยาลามกิบาลังบัดอันนี้ละเซชิบอนกิบันซิมกิบกอร์กิบาเล็กกะเลงกิจากาบันยาลามอีกกตีนกิจอมแม่บัดบันเปลี่ยนอยู่ที่สุคริสมีอายุเอเมกันก็ปวดก็ทรายในกับบันทาอย่าเราจงชักรีพัสโตดังเงินอีบาเมลาเป็นปอยฮับประเด็งจงอีฮับเร่งกับจิงเบ็ดจิงเบียงบัดเงียบอัตติงก็ทรายก็คูบอร์ก็บัดนับกับโปจงอีก็พูดคูบอร์ก็บาเมลาอาลิงบาจงอีกันลงกับบอร์ในแต่จงอีกันกิบันสิยสงบขันเด็ดปอนนั่นนี่เป็นลองในชิชาก็จิงเป็นใช้บอร์เป็นลองชิชากับบอร์แล้วก็บอกก็ทรายนับงี้มีในกี่ยิงก็จอมแม่กันลองกับจิงเป็นทำไมบอร์อย่างนี้ก็ป้าชิกันติงกับด้วยยังกับบอร์ยังกันนี่ก็จิงไอก็บางจวนระขมัดกับจอมแม่ฮากับคุมกันนี่กับเคลมัดกิจงไอกิจงอีขนองอายุฮาบางละดังยาดูจอร์ไปกิจงกระคูกิบะบอนสตับกับจอมแม่เงียบละบัญญัติตั้งยี่กิจงกระคูกับจอมแม่กิบะโยอีบัดกิบะมโยอีฮันเรย์กิจงด้วยกิจงอีก็ลองทรายกระคูกิจงไอกับคำกับจอมแม่มโยอีละกับจงกับบาลังกับบดอนชิบอนกิจงเป็นตลอนยี่กิคำกับจงกาบันเป็นคราวยี่กับกระเตงกับจอมแม่บันระยี่กับละมากับจอมแม่คำเชจงบันเป็นยายี่กับตะลายจุกยิงจานกับจอมแม่กับทรายบันพลายกับกระเตงกับจอมแม่เล็งบ้ากับคำบัดกิจงเทรย์กิมิชชั่นฟิลกับเป็นอย่างลิงบาก็จึงกระชานยิ่งน้องทรายยิ่งมิชชันรีก็อีกก็จึงอีก็จึงไอบัดคำตามก็ทรายยิ่งโปรเจกต์ก็บางทีเป็นแบบกันนี้ก็บรรดาก็บักขมันก็จึงสู้อีกก็บางอย่างสโง่ในคลิปรีพอร์ตยิ่งก็จึงตะลุนจากคำยิ่งก็จึงไอบางอย่างมันเป็นแบบเนาะคลอยยิ่งก็วันซีกันนี่ก็จะกันนี่ขมันจงอีมันนี่นามางี้ดอนคำยิ่งก็ทรายมันเป็นดอนคำในก็บรรดาก็คำก็จอมไม่คิเวคิคำคิบบูนจึงสู้อีกเงี้ยน้ำละแต่ก็บอดบริวก็จงอีก็จึงไอก็จงอีฮันเรื่องช่วยด้วยขมันจอมไม่เป็นกันตังยี่กีเป็นลองยี่กีเป็นรอยยี่กีก็ทรายหาบางยี่อายก็คำก็จอมแม่เม็ดเทปมันมีก็จะสู้เองยี่กับบันเป็นยังยี่ละก็จงก็คำก็คุยก็เว้ยปกุยก็ขีก็บลาเนาะก็คุยก็เว้ยปกุยก็ลองยี่ก็ทรายกีบลาเนาะก็จะสู้บางก็จึงนอนคำบางก็จึงบางก็จึงอายก็จงกีลองยี่ก็บันมันยังก็คุยกีหาละก็สงีบางก็ปอร์บารอก็คุยก็ปอร์ก็ภาษาก็คุยก็ทรายก็จึงชักรีก็จงยี่ก็บางยี่โยยี่ก็บรรดาบารอนาบางยี่มีในยี่ในก็ยี่ก็จอมแม่เงินมันอีกจึงก็คุยชิกันตีนก็ทรายงัดไว้ดูกันก็ปอร์ยี่ก็เว้ยในก็ลองยิงหาละก็จงก็บาลังกีบามาอีกจึงสุสีนามาก็จึงวันจงก็จอมแม่ก็บางวันชิมเนาะอีกก็คุยสมาจอมแม่ก็จิสุนักนับประเด็นก็จงกีเงินด้วยก็จึงเป็นเงินก็จงมันซึมมาคุยกันนอนขัดแล้วมันคิมีก็ยิงก็วันก็จะได้ก็ทรายน้ำมันกิเจ็บน้ำมันกิเอบารอกิชงหากจึงบุรันตีก็จอมแม่กิบารอก็ทรายน้ำมันก็ตางีบุกีหากกิตีก็จอมแม่แต่สงบจึงด้วยก็จึงมาอีกหลายกิเลสกิปลัดก็เป็นการเก็บบนน้ำมันก็กระเตงก็จงทรายบุน้องเป็นเอ็มจียิสุคริสต์อาเมนตรงนี้ไอคุบเลยกินน้องชิบันตาจอห์นก็ปอร์
Dr. RT Simle Iblelam kajing polis dang badwai bat kumju Mrs. Panisha Lamarim keparlo kejongpi ya katuka khubor lingba katuka sur jingruai kejongpi blen kurkhui pi iwi wei baru blen nang penan kami pi hakipor baru di kejongpi man syakri yu jisu pada kabalang kejongu di hang kapor ngin ya poin artat begini yo so khubor naktin kejong uble lingbau syakri ujongu bat kum kabalang ni sokmen ngelapan I hakane ka klepmat ya Reverend SC dengan ibalawan sini kabalang kejong ikum ni han kasien kabandingkong bat pastor itre ka maunai pastorate ka bahap apa KHP senat step ngi Tinaman tak biji pen itu, ansanya I pastor, ba insa pendap akpor, ba insa I ketien kejong uble. Di ini kalau kejong dapat kejongi, ba uble nilam ni pastor, bat kakubor ke ba I insa I. Bahkan dalam syak kejong kerku yangi, iwe kipedan hakani ka jeseng. Dia shaman IT I pastor, namatan kebenta kejongi, an kod nak syai kuan sama kepalang kejongi, ki dekat jangka praise worship team, makin yalam. Hakikat tu kini kejeng ruai penderhem mensiam. Hello, check. Si sian bat ini man aingo ya kerteng ke bakhoi tam jumblay Yesus Kristus ni. Aku an peli nak ni kasam ke balenong ke bakandai kot ke baningkong ke ong. Ngan aingo hau try dala ka donot baro. Ngan penpenai hikam bapela jongmi baro. Ngan sngau kemen bat ngan le risa hame. Ngan raya ro ya kerteng jongmi. Ame ubakli tam Toli yang lang. Ini ruaya roh lang kani kapor. Ini peteng kani kajing ruaya kapa arspa kendai fuar kapoong. Bublei jengi ulang bakrau. Hoi ulang sya bakrau. Haba atrai kikam jong minga perkan kan nung adam da jingling o bakrau. Nga iki klo Nga sngau jing riu u pertan Geleng sao dong Kabor jong mi kapau Men sim jong Tu ya ro ya utrai Milong bakra Milong bakra Men sim jonga Tu ya ro ya utrai Milong bakra Milong bakra Cimta men kot ke baningkong Haba atrai Kikam jong minga perkan Kat nung adam Da jingling o bakram Nga iki klon Nga sngau jing riu pertan Geleng sao dong Kabor jong mi kapal Men sim jonga tu ya ro ya utrai Milong bakra Milong bakra Men sim jonga ตุยาโรยาอุตราย
rau mi long ba krau habang ayan ling ba ki lau ba lau san ngas ngau jing pa ngau thiang ki sim hu di na klia mu lo nga iki thie ki madan ngas ngau ru ki jing ben baso si men sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba krau mi long ba krau men sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba krau mi long ba krau haba u bleiอยู่คู่นมเป็นนูดบันพากานีบันแชมพังลวดงำลาเมนตาหากาดีพนาจิงเกตกาจองอาอุบาอุชาอุยาบันเปลานพารยางาเสียบจองอาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาคราวมีลองบาคราวมันเสียบจองอาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาคราวมีลองบาคราวอ่อนดาอุตรายยนุนวันหาเปร่งจิงรีซาบันเลชายิงนางดียางาอุนชายาอุกางูกายาโรกันยายสาวางานเป็นปนารูอุเบลยอุลองบาคราวเป็นเสียมจองอาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาคราวมีลองบาคราวเป็นเสียมจองอาตัวยาโรยาอุตรายมีลองบาคราวมีลองบาคราวอินตังกจิงรอยกับไลสปาพระพุทธngau skem Jisu ulong jonga akaburom blei ya yo mat pa jing pen em la yo bat jing siu spa Nambakodo Blasatyaga Minta ngapen benar Minta ngarwai Ya ro nong pen im Kat padang minta ngapen benar minta ngarwai ya ro nong pen kat padang
ala ai ti lo nga shem snow pa jing men ban yo snow tien ba sa wa ha po ka men sim la yai pen da các tiên trình mà mình ta ngà bên benar mình ta ngà ruai ya ro nong bên em kat padang ta ngã bên benar minta ngarwa ya ronong ben pada ala ai ti lo ngas ngau sok jai slai menta ngayai am shaneng ngapen shem tang jing ba tang ka jing menta ngapen benar ngarwai ya ro nong ben em kat padang em minta ngapen benar minta ngarwai ya ro nong padang namta problem amen Kublai Shibun Store Nakabanta Kituki Kentin Jong Gajing Pediang Sobha Kajong Pi Nakabanta Jonga Kumjuro Kajing Penitu Lengkot Ha Kanikapor Nga Penpau Nengkong Yakaman Sim Jong Gajing Songu Kajonga Yoblay Hubladar Rekat Lambat Nga Bat kumjuru hakabangala banyador rengkat lambat kabalang kajong pihang ni ban samru ya ka kubor jong ketin kajong play hakabedei bat keni kesngi kabakar pang kababaro ngitip bagadei ka Theological College Sandi 4 slam i store jong pi store GS umwi phun yanga Bariong ba pi light nam hagani kasngi bat hagata por ngalaong ye kumno kumta kat kabalang gajok pi dang pun yang la kata por imat don mono ba penpem ti yong yang hoi game store ti pin light nam hagani kasngi ngaong ye imat ngam syamdan kenu ka program di ngan penkok ngu yala di bangan yador rengkat lambat pi ngasok man kumbang ong naduk meni bangalak ban yador rengkat lambat kabalang kajong pi watla kani gade kasin ka benengkong bangayo ya kabanya dor rengkat bat khamtam ha kaban sam ya ka kubor jong ka ktin ka jong play
Ip store ila penitu yang lengkot kubdu tinrei ka jakatrei kapa ngapet kadai sha maunai ngapet yaki artli ki balang berkata kadai ka maunai distrik ka jongi hapo arhajar ngila jandap syak arhajar menta yaladi ngasong ngasa ha lumksat rengkat bat kikun adon laingot kikun di kasnong trai ka jonga pade ka dei na shatisha nong kulang sharum ranikor ngila dei negi thain lengam tinrei tang ka wei ka ba ngasukwa ban yathu na ka banta jongpi yo kumnu phi kum perkhat da kum wei pade na marba mentaro haba ngia songkai sini sebestri bun ki ba khmi lenti yang bangadon hapo office jongka khasi Jaintia Presbyterian Assembly namar bai don iwei pat ipstor es dengan hang tu ngi dei sipara mai dei menar kmi jonga bat mai idon hapo KJP Assembly tinrei nga yeledi sipor ngala don rengkat ngala don hapo jongka office jongka KJP Sinot Setngi ha keduka por nadu senam ar jar khatsan hadu ar po ar bat ngala penkut ya gatem ko jonga kumu director jongka social and economic life development department tinga simru hakini ka por ya ka kabu ban penpau ya kejing songu banai kublai naga banta jongpi klempep ngangej ba ki babun na pedeng jongpi pilai don banta bat kawei neki department jong kanika sinot ka jongi haki babun ki banta lang ba ka jingerap ko jongpi bat ke jeng tuai ke jonga kalong bau blai unai kerkui pi unai kerku ha ki benta baro kumala ong naduk meni ngasokmen bangala banya dorengkat lembat pi ha kabakum kenika sngi kabakarpang ban sam ya ke kubor jong ke tin ke jong blai tangkawei kaba ngasat sngot nat ya lade kalong ba bat kata kalong ya ki wei ro bakidai ban long bomta ngakwa ngadei unong keren ubalengkot ngakam sotnat ban keren tang laipo minit lane laipo san minit ya kiweiru ngakwa bakan long kumta tang ba khambun sin haba ngaong kumta ngajupalat ya kasikenta tengam tip hagani ka poro kala ban long kumta tang ba kajingpen krek ka jonga kalong ka balengkot bat namar ba kajingpen krek kalong ka balengkot kajingkeren kalong ka balengkot Tika ka jengmut lani ka ka bangakwa ban kentu na ka banta jongi hagini ka por kalong ba ngin persang ban sngap ha bat ban sha skor ya ka kubor jong ka ktin ka jong blai ngani thu ifi ka wei ka jingjia ka de ka jingjia ka basisha hapo ka balang maunai bat ka de ka sngi ka bakarpang ka ba ngikhot nong keren na bar tang ba Haus nam arjan riu, lajan kut jong senam arjan riu te kibabun ne kinong syarai jongi kamtam kinong syarai ne nong kendong te 4 don bayabat mobile hai tu kipor. Te kei kaba juyat kalong ba tho daga sithi ban pha seki nong kren. Te hakapor kaba ngila adap ya ke jinseng shifau ba jemen step. Ngila penbet ka jingedi syah hakawai ke ying jong teman san jong sekretari jong kataka sengi ka bakarpang jong kataka program ka bakarpang te hakataka por kat ba ngidang ap ya ka syah ngala kali i teman san pila pankan mau yi nong keren mendaka sengi yong ngam tip rep store na marba mobile umdan ai umdan ngasutho daga siti tip ya ka siti ru ilayo pediang nam yo pediang na ngam tip te nadu taga poro ngala so artatin kumno katakat kataga program ka bakar pang ka jongi ke jingkren ka jongi pada imda simkhia hadu kata-kata te ngala sudan hi ke jing snau bat nda ba la dei pan yalam ya kata ke jing seng la ya ngai be nong kren rom padon bat nda ba la dei ban sim ya kata ka benta te la soto bai te nong kren imdon ngalapai sakamon ngalapai sakadiang banjet yuwei ni kinong syarai yano bangan khot ha kata kapor ban ai ya kejing slok lane ban keren ha kata kapor ha ka bakhado ngala syurai ba
อิมัดกะละบันไดกะปาลีกะจงางานชูชิมเนาะงานนำขอดชูเอกีอีเวนี่กินองชรายงานชิมเนาะฮะกะตะกะปอร์บันเครนยากะตะกะสงีกะบักรปังที่กะตะกะโปรแกรมกะจงีกะลาดับที่กะเจรังคัดโรบากะดอนกะจึงจากะบะสงสิฮะกะเวนี่กิลองยิงยากะบางิได้บันเลจอนแทบที่งาลาปัญญายากะจึงชักรีลนี่กะจึงซึ่งเลือเนียมฮับปอจงกะยิงกะจงกีบัดดาฮับลาเดบนางตารุงามยอบันเลชลุมนามารบากะดอนสักะเวปัดกะยิงกะบักขวัดบันปนลองกะจึงซึ่งดวยฮะกะบะยเวคุณสัมลาอีดังชูเดบมีนาปอฮอสปิตัลฮะกะบะมีอีดังชูเดบชะปุนที่ฮะกะตะกะปอร์กิดอนตังอารงดกิลองขมีงีดอนกิรังบะงีดอนคุมบันริวญงดที่กัดบางเงิมปัดปนลองเยกะตะกะจึงซึ่งดวยกะจงงีดังเยเครนงีดังเยขนากะตะกะปอร์ที่เวนี่กิลองขมีอีกนิกตินฮะกะตะกะปอร์กัดบางีดังเยขนายองบาเอฟสตอร์ละสแลมบางจุอสงชุยกะจึงเครนกะจงปีที่มันเนี่ยที่ฮะไปยอสงยกะคุบอร์กะจึงเครนกะจงปีกัดโนกะจึงสดนัดตัดหดุปะกะขมัดจงากะเลยจลังยอที่งาชิปติ้งกันละดากะตะกะคุบอร์กันยาลามยังงี้ชะตาเต็นเรงาชิกวะกุมังองนัดุมันนี้งานนำเครนจรองที่งามทิพกะเดกะจึงประชังกะจงากะจึงเป็นเครกะจงาเต็นเรงากันตูนะกะบันตาจงงิลังบารอบางินประชังบันสงับหายกะคุบอร์จงกะตินกะจงเปลกะบันตานะกะตินกะจงเปลกะบางากวะบันยาลามจึงมุดนักบันทาจงงิลังหากนิกปอร์หากบดีบัดกนิกสงีกบักรปังกะลองนักชิตีกะจงปอลเชกินองอับซัสกะลนองกบสาวกิดขอดตะกิบจรองบานาโดอีเวหาโดกบักขัดเรียวลาดาพินปุลีบหายากากะลองบานักชิตีกะจงปอลเชกินองอับซัสกะลนองกบสาวกิดขอดอีเวหาโดขัดเรียวงานนำปุลียากาบารอกะไว้เดินเรงานปุลีตั้งกัดตุกัดนี้กีบันตานาคณิกทินกระจงเปลงานปุลีตั้ง อยากกัดขัดกับบักขัดไว้บัดกับบักขัดอาที่งานเงยบาอันดาบมาพีพิลาเล็กพายพินเสปุลีพาฮับปอลกิจงกียังกิเซมบัดคิดดูกีบาระไบเบิลพิลาบันปุลีมันตารอบัดกตากันนังยารับคำพาชิบุนนักบันตาจงปีกระดอนกระจิงได้ขันยัดตังบาngay ba kan namya kan ye pher hi thrai bat ka team jong ka women sunday ka ba kila penbait na ka banta unius nam na ka city ka jong pol sikinong apsas kal nong ka basaw ngan puli tang kit khat khat wei khat ar ki kentin ki ba ong kum ni bat ula thong ye ki wei ban long ki apostol bat ye ki wei kinong ye thulpa bat ye ki wei kinong ye thuk khana bat ye ki wei kinong sharai bat kino hikai ya kapan penjanai ya kiru khoi ya ka jing trei ka jing sakri tin blai ya kapan tei ya ka met ukres kitu kilong ki bantana ka tin ka jong blai ki banga kwa ban yalam jing mot na ka banta jong ilang hakni ka por ka be dei bat kani ka sngi ka bakarpang ka theological college Sunday ngini adwai kukpa jongi ubah beneng ngirai ngue yeme ablei namar kani kapor kapokordor kapor kapakentang hakaba me athrai me lampat yiki kijat kibatlot ke jongi bangin yo ban kiu haka ying kapakentang ke jome bangin yo ban mani ban syakri ban krau ban pendon buramru ya ke kerteng ke jome hoj kini kalong ke sngi ke bakarpang hakabakum ke KGP Assembly ke lapan bet bagadai ke Theological College Sunday kawai neki college kabala sei yeki nongtrei kabala sei yeki pastor ke jongi bantrei haki balang ke jongi haki pastorate ke jongi ki district ki presbytery bat ki synod ke KGP Assembly bat ki weiru bat ngingait ngi kerban skam balang ba jok ni ka slam kala long shisha ka jingkerku haka bedei bat ka mission ka jome
Hablebi ihit blebi snei ngidwai ba mini snei ya ka ba men kerku kerpang ya ka John Roberts Theological College kan mau kerpang ya kinong hikai ka jongi kan mau kerpang na ka benta ki khna ka jongi bat kan mau kerpang ru na ka benta ka sponsoring body ka jongi hablebi ihit blebi snei kum kit khot jong ka balang ka jong me ngidon ya ka benta ka ba khrau ban saindur lane ban pen keladur lengba jong ne ka slam jong ji kai bat bangi dwairu ya ka ba menang ye kren hangi kum kit khot ke jong me bangi nang la banang saibor ban long ke jingrap ban long ke jingkersan na ka benta ke ni ka slam bat bangi dwairu ya ka ba me athrai men isnei ya ka ba menang kerku ya ka KJP assembly hi barok away ya ki nong penyai ke jongka bat kum juru ngidwai ba minis nei ya ka ba men long rekat lambat ngi leng ba jong ne ka po da ka ba me athrai men kan mau kar panggil jong syakri jong me ki jing pen kre ki long ki jong ngau beriu berit bat batlat henrei ngap khmi ya ka jeng pan janai bat kum juru pen long yel jong syakri jong me tang kum unong ra atia bat ya rap ba ki ki ban sami no nak sdur ka jong u kina long sisa ka jeng korku ka jeng rap bat ka jeng mentoy na ka benta ka jeng im ka jongi iwei piwei korku kerpang yela ka jong ka palang ka jong me hang ni namar kne barok ngi pan pat ngi bo ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi dwai amen katu ka long ka benta na ka ktin ka jong blai ka bangala pen puli na ka benta jongi kabang akwa ban yalam jingmot bat kapang pedeng kabang akwa ban yaslok na kabanta jongi kalong a theology that always lead to mission bakata kalong ba ka theology habangi puli syapang ublei kalong baki ei ke baro ki jingtheu ka jongi kalong ban yalam yangi na kabanta ka jingtrei ya ka mission ka jongo Jisu haba wan syakni ka pertai kalong ngawan ban syakri ban syakri bat kataru kadai ka moto jong ka JRTC lani ka John Roberts Theological College jongi ban syakri ban syakri ngan puli biang na ka benta jongi khnang bangila ban yo bha bat ulathung yeki wei ban long ki apostol bat yeki wei kinong yetulpa bat yeki wei kinong sharai bat kinong hikai yakaban panjanai yeki rukhut yaka jingtrei ka jing syakri tin blai yakaban tei yaka met ukris habangi rung syakani ka slam jong ka jihikai lani habangi don halagi jong ki slam saindur jong ka jingim ka jongi habangi dan haki ying ki sem ka jongi habangi puli ya ka ktin ka jong blai ublai ula ban ai yangi laki jong ki sap ki bakar pang henrei tang ka wei ka thong la ne ka jing theu ka long ban tei pat ya ka met ka jong Chris ban syakri ya ka ktin ka jong tangkum ke jingtip na kabanta jongilang syapang ke JRTS mensywa ki ong ki ai JRTS John Roberts Theological Seminary balas dang yaka hausnam khat praspa prapunyo tenrei kat hadu ban penlong yaka kelas ki ong bakadei hau benai Februari khat praspa prapopra tenrei yaka jingstang ki labu yaka rekod nadu usnam khat praspa nyopopra nyuspa katpraspa prapu nyau henrei kat hadu ban penyat ban penlong kelas kadai hau benai feb jong snem katpraspa prapopra bat hakata kapor la ong baki don kendai la nen riungut ki kena bapuli haka jingsdang bat ka kenthei ka benengkong bapuli ka theology dai karatai bat haka wei na ka jingkren jong uskretri leni jong uta upstor shai rabo uskretri jong ka assembly haka ka por
ula keren ya ka jing koridor jong ka jing puli theology uong kumni ka buram jong ni ka theology la ni ka buram jong ka ni ka ying ka syong kat kum ka jing don ublei hata nga perkhat nga pusan ba ye kini ki kentin ya ka jing krau perkhat ka jong u hagata ka por na ka kentin ka bami na ka kentin ka jong pastor syai rabo ka buram jong ni ka theology ka syong kat kum ka jing don ublei haka bat kadeka assembly haka light mukra haka balang light mukra kalarai bandanno ka sandi ka bakarpang ka ban khot yaka ka theological college sandi balas dang yaka haka arpun riutrik jong benai mi khat praspa sopon riu bagai jing theu kalong ban dwai karpang ya kanika college bat kumjuru ban penbenal ane ban ailam ya ke jingtip hakabai dei bat ke jingroi ya ke development jong kani ke college lane jong kani ke seminary bat kumjuru ban apil syeki para pengej baro ban ai ya ke jing aingu naga banta kani ke college kita kilong ki jingtmu haba penlong ya ka theological college Sunday. Bat ka bangi tip hagini ke sngi ka jingdan kam ka ba kerki ka ba kani ka college ka jongi ka dan kam ka long ba kila dan haka pelan ka jongki ka jingtmu ka jongki bantai no ya ka boys hostel ya ki boys hostel kabala ban nyam lane kabala ban rung na ka banta ars pa ngut ai ki kena bat kani kadawa ya ga jingrap bat ya ga jingkershan ka jongi dang mentau snam ke KGP assembly ka jongi kalai kutru ban kentiu na ka banta ban ai ka jingrap lani ka gran na ka banta kani ka college na ka laipolak sha ka sopolak bat kani ro ka dan kam ya ga jingrap na ki lightly ki sunat mingi ka sunat sapngi bat ka pedeng ka jong pi hang ni bat ngan nam kwa ban penjrong tang khandiat ka jingtip na ka banta ka jongi ha ka bedei bat kani ka sithi balada pin puli ya kani ka sithi ka jong pol sekinong obsas kalong ka sithi ka bas ngau tenat hadu kata-kata bat ki don sibun ki jikai na kani ka ktin ka jong play bat laong bala nyau ya kani ka sithi kum kasim jong ki sithi barok ki badan ha ka sithi ka jong pol bala ong bo pol ula tho ya kani ka sithi men ba udan haying bendi ha ka ban kong harum bat ngasim bakani ka long ka benta ka ba kong san pha na ka benta jongi kabangi ngi dan kam ban puli ka bat wat hakabe dei bat kini ka sngi ka ba karpang hakaba kum kini ka sngi ro nganget ba kini ka sithi kan yarap sibun na ka banta jongi handrei ka ka ba ngamut ban ong hakini ka por hakabe dei bat kini ka sngi ka ba karpang kila bandon sibun ki kentin ki ba ngisot nat lani kila bandon sibun ki kentin ki ba enam sot nat na ka banta jongi lada day yakino hikai Sunday school kala banlong ngamtip bakani ka kentin theology hadu katno kan penting na ka banta jongki namar pa ngasau pa ka jingmut ka jongka kalong ka bajeliu namar kawan na ki artli ki kentin joka Greek theos ka bamut god nang ta ka way pat ka de logos kabamot ba ka word lane study kabamot ka jingthau ka bedei bat ka theology ka dei ka jingpuli syapang ublei baro ngiju sotnat ban puli yekinu ki kot ban tip yekinu ki jingpuli ka jongi bat kata ka yarap sibun na ka banta jongi bat ki babon na pedeng jongi
ngi sot nat bhai ya ke ji thu khana ki ba sot nat bat kan long kum juru na ka banta jongi bala dangin politista ya ke ni ka tin ga jong blero ka batai bha na ka banta jongi bangin tip bha ya ka ngala persang ya ka ban puli ka haka chronological order balada phin puli ka kalong ka pasok balada phin puli bhaya ka kalong ka ba hadu kata-kata balada phidan kam ban puli yakini ka tin ka jong play kalong ba lada phin puli nadu ka basdang kalong ba nadu ka kitab Genesis kay ka ba phidan kam kalong tang ba phin tip yaki department ng kong ka ba mot ba santli ki kitab ka jong Moses bat katu kani sapang ke jong Joshua bat nang ta pade hadin ladep kini wan saki ai saki nong bisar anda haba wan kinong bisar wan saki ai wan saki sim bat hapdeng jo kisim pade kidon ki prophet ki bakren persya yel jong kisim namar bamaki kim shem im kat bakum ke jikai jong ke tin ke jong blai bat hadin nang ta na ka kitab Malaki hadu ke gospel ke jong Matius lane hadu ka testament ka batmai fin syam pade ya kata ka intertestamental period ka badan saus pas nam bat nang ta kalawan sakapor ke jong Jisu ke New Testament ka basuk bat nang ta kayat ke history balada phim pule bha pisau kumba ka hadu kata-kata kumba phiju sautnat ban puli ya ka tin kumba phiju sautnat ban puli lani kumba phiju sautnat ban puli lani ban tip ya geji itu kana kiba sautnat kumtaru ngidei ban bang ban puli bat ban tip ru ya kini ka tin ka jong ublai bat nakitu ki benta ki bangala puli hakni ka por ngasukwa ban jalam jengmut hakni ka por na ka benta jongi na kini ka benta jo ka tin ka jong blai yaki lightly ki mat hakni ka por baga jing puli theology lani ka theology ka long ka dai sapang ka jingai hoblai balada phin puli yakini ka sithi ka jong pol sekinong apsos nadu kat khot kalenong ka basau kit khot banengkong hadu ka bandriu ka long ba ka kren sapang ka jingai hoblai khnang ba phin yo ya ka jingmut ka jong ka ngan puli ka kumba ka dai ban long namar kata nga unong sa bandi hau trai nga karpat epi ban yaj kumbadai ya kata ka jingkhot dah ka bala khot epi dah ka jing snourit bat dah ka jing jamnut baro dah ka jing yasha aslam dah ka ba yasha parlok hi ha ka jing i dah ka ba le minot ban bat ya ka jing long ka wei jong mensim ha ka jing khum ka jing suk don ka wei ka met bat wei mensim kumbala khotru yepi hakawai ke jingkerman kata ke jingkhot jongpi wei utrai kawai ke jinget kawai ke jing baptis wei ublai bat ukpa ya baro obahalor bat lengba ya baro bada baro kadai sapang ke jinget haublai balada pin puli na ka siti ke jong pol sik nongrom kal nong ka ba sipau kat khat ka ba khat nyeu ka ong kumni kum tate kata ka jingat ka jiana ka basngau bat kata ka basngau da ka ktin ublai ka theology ka long sapang ka jingat ka jingadei ka jongi bat ublai bakata ka long ka ba don kam bha na ka banta jongi bangi don kam ban trei sitam ban puli ya kini ka ktin ka jong ublai hot ni im ki sngi ki por ke be ni im ki sngi ki por ki ba bon kam bat kham bun sin na pedeng jongi ngim ju kham sot nat ban puli ya ka ktin ka jong plai ngim ju kham sot nat ban puli ya ka ktin ka jong plai tang ba tang kani ka wei ka ba ngadon ban kentu na ka banta jongi kalong ka ba don kam hadu kata-kata ban puli ya ka ktin ka jong plai kiong ba ka jinget ka jongi kalong tik kum ka tu ka ba ka jing bat sai ka ba phi penher ya ka kot khudi haba dang don menur meno babat utuk sai ban penyat ya ka kot khudi la ban penyat senu senur tang ba hapelait no utuk sai
Shano katu kakot kudi kan he. Henry utuk sai ula ban bat shano shanoro. Bakata kadai ke jingadei, bakata kadai ke jinget ke jongi baru belai kabadan kam hadu kata-kata. Kalong kum ke jengbat sai kabangi don kam ban puli ya ke ketin ke jong belai. Ngi de ke projek jongi ke KGP Assembly de ngi don tang ke Sunday School. Baladangi wan tik naru ya ke Sunday School kataru kalalong ke jingarap ke jengmentoi na ke benta jongi. Baladangi klet se ke Sunday School katale kalalong ke jengma na ke benta jongi. Ngan syutu ipi ngam tep ki kelas rangba hadu katno. Hendrai ngakan mau mensyua kapor kabang ngadang training kong syamau nai. Kambun sin hakabasdang husnam arjan riu kidon tang riu nyungut. Labun ke bomot badai kat sangot. Hendrai hakini ki keniat senam ngapersang ban hikai. Bat ki balarung syakini ka kelas kelong ba lajan poi hado ars pangot ayai. Bat njuduna ya ka sispa lani sispa duna la kadong hagunu-gunu ka poro kiawan. Bat ngasim ba kata kalong ka bakongsan ka badan kam mahana ka bentajungi. Ngibun kam hakiying kisem ka jungi. Henry thang ka wei ka project jong ka KGP Assembly ka jungi ka de ka Sunday School ka badan kam na ka bentajungi. Bangi dei ban perlut ikipor ka jungi. Bat kata ka de ka Shlem Saindur ya ka jengem ka jungi. Barok tem ngimla ban lek puli theology. Henry ka ei ka bakongsan na ka bentajungi kalong. Bangi dan kam ban puli ya ka ketin ka jong play. Hausnam baladap. Ngelet Shalawar Assam Mission. Jongka Mission and Evangelism Department jongka sinod ka jongi. Bat ba ki jaka ka jongi ke labon bat ki jingtrei ru kala he hadu kata-kata. Bat kat ba ngedang ya ya katu kelenti ya katu kesurak kesnong muslim hang tu ngakeli kidan katu kat ni ki school ka ba ngakeli hakada kapor na kitu ki missionary ka jongi. Kani ka de ka ying school ayu kiong. Kani kadai ka madrasah kio. Ngatrai don na pedeng jopi ki balai osngau don na pedeng jopi ki bompa di osngau. Kani kadai ka madrasah, kadai ka school, kadai kata ka religious institution jong ki muslim. Bat hakini ki kendiat benai ki baladap mensyam senam lai kala sedang mi ke isu ru. Ban penduk lut ya gini ki school namar bana gini ke school ki sei ki lekno. Hakini ka jeng sensyar haka sensyar kadar hakini ki kiniat sengi syasam balas dang ban penduk ya ka handrai dai hangni ka bameki ki hikai kadai ka Shlem Saindur na ka benda ka jinget ka jengki ka jingedei baru Muhammad jengki lani baru belai jengki bat kini kalong ka badan kam hadu kata-kata na ka benda jongi ya ka ba ngi dan kam bantrei sitam. Ka theology kalong syapang ka jinget ka jongi baru belai. Bat ka ba nengkong kalong bangi don kam ban tip nengkong yo belai haka jabing ka jongi haka kli ka jongi ngidai ban tip nengkong yo belai. Bakata kan yarap ban yada yangi na kata ka moralism, na kata ka legalism, na kata ka works based ways of living. Baladang ngila tip nengkong yo belai haka kli ka jongi haka jabing ka jongi kita kin yarap haka jengem ka jongi haka jingedei ka jongi ka ba man ka sngi bat na kata kadau ka theology ka dei ban long nengkong haka jengmot jeng berkat haka jengem ka jongi bat ka jengem ka ba man ka sngi kabut na ka banta jongi ladang ngila yo nengkong yo belai ladang ngila tip nengkong yo belai kaba ngidon kam ban iman kasngi kata automatically kalayati tang batang ka wei ka badan kam na ka benta ka jongi ka long ba ngidei ban yo blei nengkong bat na ta kadau ngidon kam ba ban puli ka ktin ka jong blei ban tip syapang ka jing sisa jong blei don unong tho
obam sampan pau ya ka kerteng ka ong kumni ya kini ka ketin ka jomplay kani ka kot ka kentup ya ka jingmut ublay ya ka jinglong ubriu ya ka lenti jong ka jingput yem ya ka jingdum jong ki nongpop bat ka jingkemen jong ki bangai ka jihikai ka long ka bakhut ya ki an baro late song ki jingjan history ki long ki basisa bat ki jingrai ki long ki bam jukala puli yaka ban long ki bastat ngai yaka ban pedim bat penblin syaka jing long khoi ka kentup haka yaka jing sai ban yalam yepi bat ka jing bam ban kersan yepi bat ka penhun ban penkemen yepi kadai ka map unong le jing le udingdu jong unong yai pilgrim u kampas yo pilot ka white lam yo sipai bat yo Kristen ka jingtho ka ba ai ya ka bo hangne ya ka paradise lapan thmai ya ka beneng lapli bat ka khadop jong ka dujok lakhang bat nata ka dau dei ban wan ba ningkong e ublei ha ka jingmut jemperkhat ha ka jigim ka jongi ka ba ar ka theology kadai syapang ke jing syakri patrai manga i store kiba ngila rung ngila pendap ya ke jing puli ke jongi na ke jing puli theology ke jongi ngi sautu ya ke jing khot ke jong blai ba kata kalong ban syakri ngimdei ban atatin ru hakabidei bat kini kabenta kumbang laong nadu kabasdang bau Jesu habawan syakini kapertai kalong ban syakri ban syakri baka teologi ka jongi kalong ba kabaneng konge kalong ban ai ya ka jing syakri kata kalong kabadan kam bat yakini pila ban syam na kini ka juhi kabenta ka siti ka jongpol syakinong apsas kalenong kabasau kit khot nyau haduk khat a ngan puli yaki tang ba ngala de puli yakat khot ka ba sipau ka ba khat wei bat ka ba khat a ublei ula ban a yangi lagi jong ki sap ki bo blei wai tang ba tang ka wei ka long ba bantai ya ka met ka jong kris ban syakri tin blei kata ka long ka bo blei udawa na ka banta jongi bat na ka banta jongi sisin bangila im ban syakri lani sisin bangila puli ya ka tin ka jong blai la ka long ha ki seminary lani ki college ka jongi lani ki ying ki sem ka jongi ngi dai ban sotu nang kong e ka long ngi dai ban shim ya ka ni ka banta bat kata ka long ban sedang ya ka ban syakri ya ka tin ka jong blai dang bangi im ha ki sngi ki por ki be bha ki ni ki sngi ngim ha kisngi ki por ki ba e bha ki ni kisngi ki bon ki langbrot ki jongi ki basakma ki bon ki langbrot ki jongi ki basakma bat ki dan ki wei pat ki ba maki ki puli ki theology ki penbakla ya ki wei tang ka wei ka long ba ngim dei ban klet ba ka tin ka jong blei kam ju hikai bakla na ka banta jongi henrei dei mangi ki ba penbakla ya ka henrei ka tin ka jong blei kam ju penbakla ya ka jinge dei ya ka jinge ka jongi baru blei war Stanley wong kumni haba kren sapang ka jinglong jingman ha ka jingim ka jongi ha kini kisngi ha ka mission ka jongi ka bai dei bat ka kam ka jong blei ka long ba khandai tli ki langbrot ki sakma dan tang kawai hasam hakapor ka jong Jisu pade khandai tli ki langbrot ki dan hasam ja tang kawai Jisu ulek ban wat ya ka tat hadu ban hasam hakapor ka jongi pade khandai tli ki langbrot ki sakma tang kawai ka dan hasam wat kataro ngidang shong klik di yelade kini kalong ka jingkhot ka badan kam e bat ka bakong san na ka banta jongi
kadon ya kaban kentu nagaban ta jongi iwei piwei haba mangi ngilalong lupa ki Kristan haba mangi ngiladon ke jigedei ke jongi barblei kamda mut kamda theu tang ba mangi baro ngindei kita kibadai ban puli ke theology ndrei ki bangila puli hi ya ke tin ke jong blei ngim dan kamsu panang sya syakri kala dei ke kamram ke jongi bangi dei ban le ai naga banta kiwe pat kidon sibun kinong yalam balang ke jongi kidon sibun kit khot jong ka balang ke jongi ki bele ke jia hagini kisngi ki bangi hap ladangi keren bakla ke bangi hap ban rungying ngi hap ban slok naga banta jongki ngi kendu sibun ki jinge mat ngasau kumba ladai ku mutu using teman ubam dan borsyu ban wat jingbam yalade ban penyap ya kimrat ula syuri yalade hatlu kram daga jengai daga jengkerman baki babun kimrat kinwan ban pej u bat hangta unyo ban kemsuk ban penyap ban bam handrei habaya kendu ban mersiang kalong ka bamu u unyo ban bam ngim hakabakum ka daga por bat kani kalong ka badan kam na ka banta jongi ka theology kalong syapang ka jing syakri bat kani kalong ka ba kongsan na ka banta jongi iwei piwei bangi don kam ban trei na ka banta ka kam ka jongo ka balai bat ka ba khaddu kalong ka theology kalong syapang ka jing dap renyang ka jong Kris kani kalong ka badan kam na ka banta jongi iwei piwei Jisu udan hat temple udah ngap ya ke jikai jokino hikai udah ya keren batki udah bu jingkeli batki ong ka ktin ke jong blai Jisu hat temple ban ngap ya ke jikai bat ka ktin ke jong blai ke yetu yangi ba Jisu ula nang krau ha ka jingstan haka renyang haka jingso bha hakmat ublei bada khmat kibriu kata kain kalong ka ba kongsan baga theology ka jongiru kalong sapang ka jingdap renyang ka jong Kris ngidei ba nang krau haka jing start ka jongi haka renyang ka jongi kumangi nginang dei ba nang san ngidei ban danru ban syam ka jing soba hakmat jong blei bad hakmat kibriu katakan ke jing khot syakata ka jing dap renyang jong Kris ka theology kalong syapang ka jing dap renyang ka jong Kris ki senran ke jong Jisu ki dei tang kinong tong doka hendrai nda haba maki kilamat kili syam yo Jisu ki kelalong ki nong tong briu bat kaniru kalong ka jimpen kan mau naga banta jongi ngan yitu ya ka wei ka jingjia bat ka dei ka jingjia ka basisha bausnam arjar sau ka tsunami ka bajur ka jia hak ka por ha Indonesia bat hagata kapor ngiru ngidang puli final year yaladi hapo serampor udan wei u para kelas jongiru ubadai nasyakiti kita napo pondisri hatu kapor ngim don pun ngila lenga ngila pisa imat bakatu ke jingjia kala kata yu uru bamdei ban klet bakatu ke jingjia tsunami hosnam arajar sau kabala selat na kata ka bande ake Indonesia kejingap kalalong kaba syirkai haduk kata-kata kaba lakot degilak kejingap kaba syirkai hagadu kapor bat kata kejingslei jong kata keduriau kalalong syabab palat haduk kata-kata kaba mlak syuk ban ngait bat ngiru hadu kapor kibasa syakini kitan cenai ngilak sengo artatin kumtaru don tu weu
para kelas jongi ngilak sengau arta tintip udang imne ula yap namarba ngidon haga syuti haga dokapor tang batang kawai ladam bakla kidon laingot lane sangot ki khna napok meklia ki be yap haga ni ke jingjia hasyanai haga tu ke jingjia balaong bakawai ni ki jingjia kaba somulung kalong ba udon uwai khna obadang prasnam ka karta ka jongo bat ka keteng ka jong uni kalong ba o martunis bat kai ka ba phla kalong ba uni ulajim ubadai na kani ka snong banda ki kat ba arngut ki para ka jong i bat ikimi jong i kila khlat no bat laong ba kini ki reporter jong ki BBC nda haba ki ya kata ka duriau hadin katu kat nitli ki sngi laong ba prasngi laong ba uniu khna usuyat sang makia ya katu kat rut duriau hang ni panda ki laong ba ula shubam de kitu ki jingbam noodles ki ba shu la per hak tu kat duriau la shubam im na katu ka hot noodles santu la pratli ki sngi tenrei kalong ka ba phla kalong ba uniu khna upong ya ka jersey nong Portugal ke jersey Portugal. Balong ba nda haba kini ki reporter jong ke BBC. Nda haba meki ke la flash baha ka news ke jong ki. Ke ka ba penengok kalong ba barok ya keri Portugal ha ka daga por. Ban yo I yo to khna bo phong daga jersey Portugal. Bat kani ka la ktik ya barok ki nong song snong jong ke Portugal. Bat kapala ketikru naga benta ki wei ki riru hagur kapor. Bat ndei tanggata kapala ketike na baro kalong ya wei na ki nong yelek kai ba paunam jong ni kaperthai u Cristiano Ronaldo. Kapala penlong ya u bau senam arjarsan unlej ban ya kendu sendan ya uniu kena. Bat nda haba mu u le yo ban ya kendu uniu kena. Uyalam sendan seri Portugal ban ai ya gajikai naga banta jongu bat nda haba mu uladap khat nyau snam ulami nakawai ka klub ka paunam jong kari Portugal kata ka Sporting Lisbon kata ka jingjia kata ka jitu khana ka kutno bat u tanggum ta Hendrei ka ka bangamut banong hakani ka por kalong ba wan kinu ki jinge haka jingem ka jongi tang ka wei ka ba don kam yangi kalong bangi don kam ban kup ya ka dur ka jong Chris ka jingthau jong ka jingdap renyang ka jong Chris ka theology kalong sapang ka jingdap renyang ka jong Chris baladangi la kup sisa ya ka dur ka jong Chris hang takain kata ke jengpuli teologi ro ke jongi ro ngilala ban penurlang kumba ong upastor syairabo ke buram jogani ke teologi ke syong kat kum ke jingdan ublai haka ublai nam ta ke buram jong amen Tung ya ingu yu blay ini ke kubor ke bangali osngo nama syakri yu jongu ke kubor ling bagan ke sngi ke bakarpang ke bakhot ingi mengin wat ban mengin jit ya ke theology ke badai ber ke basisha ber ke theology pat ke banilam ingi syakajing tabren yang ke jong Jesus Christ ber ke banirap ingi wilam syakri para brio yo Jesus Christ hi bade ka balang ka jongu ublei un kurkhun pandai ne khobor ingi ka lios ngo ben kurkhu korpang I pastor la ai ne khobor ane kopor ben kurkhu ipi ya ka ying ka sam ka jongpi bade ka ministry ka jong phiru hi barok ko we ti ngila pois ko wajon ki cheseng ne roi ka jong roi ko arspa sanpo ar Badi ni jawa sisen swan kot I pastor insa ai pari jing kurku panwai. Anong penem try ka jing at ngan let yalap nam jong me ngau nong pop klot ba matla
to pendep ka ketien bane atra Jisu lembat sakrit lot tukhi jeruai ka ba arspa sanpuar. Anong penim try ka jingot ngalet ya lam nam jong ni ngalet ya lam nam jong ni nga unong pop tlot ba mat la tu pendem các tin bane tu pendem các tin bane atrai Jisu lembaca Krit lot tuke lembaca Krit lot tuke kumbak jem u Petros bulap nengkong nong penem bulap nengkong nong penem ba usno ba medon rengkat hangaru ai bor mensim hangaru ai bor mensim atrai Jisu lembaca Krit lot tuke lembaca Krit lot tuke bangan yalap ya ka gospel ngan snow ka borjong ka ngan snow ka borjong ka ba kibriu kin shem jing kin du he men simbuk hangang he umen simbuk hangang atrai Jisu lembaca Krit lot tuke lembaca Krit lot tuke hai bangan ya lap nong pedim bukot men taki bapom bukot men taki bapom bakin ngek hau ken ko yo hadu jog ding ken ngom yo hadu jog ding ken ngom atrai Jisu atrai Jisu lembaca Krit lot tuke lembaca Krit lot
Lord to keep เงี้ยไว้บัดเราได้บักจึงไอ้กับประดับกับสเลก็จงทรายพระองค์ปนิมจงอยู่เยซูคริสต์ก็จึงไอ้บ้าก็จงเปลือกป้าปนกิบอมจุดชิกิบอมจุดแลมรูก็จึงสลอกกับบริกับงานกับปัญชัยบอร์ก็จงมันซิมบุคคลกินอะไรหัวอุเปลกินได้ย่อยากบันช่องสะแลมบัดงี้เรื่องการบัดก็ขบอร์จงก็ทินก็จะแม่กับบังเลี้ยสเงาโอ้แลมบัดกิริวเงยกิริวขวยกิบิโรกิบักขันเมาเยเมกิบดังแกงสัตลักจุนในประเทศนาดุมันตาบัดชุดกิบบัมบัมจุกโรอาเมน